U Benjamin Basumatary u la shah weng kam noh ïalade na ka seng UPPL kaba bat ïa u lakam synshar ha Bodoland Territorial Council kaba hap ha jylla Assam naduh u bnai Rymphang mynta u snem 2024, hadien ba ka la saphriang ka video bad ki dur ha ki rynsan social media ba pyni ba u siang thiah bad tap ïalade da ka pisa bad thiah halor jong ka pisa. U nongïalam ba rangbah jong ka UPPL u la ong, uba dei ruh u CEM jong ka BTC, u Pramod Boro, u la pynshai ba la weng noh ïa u Basumatary kum u chairman jong ka Bairaguri VCDC ha Udalguri District ha u bnai Rymphang bad ïa ka jinglong dkhot jong u hapoh jong ka party ha u bnai Kyllalyngkot. U Basumatary um shym don shuh ha kano kano ka jingïadei bad ka seng. Hadien jong ka shithi ba la phah da ka Hari Singha Block Committee jong ka UPPL ha ka 5 tarik Kyllalyngkot 2024, ka BTC ka la weng kam noh na ka kam ba u bat kum u chairman jong ka VCDC ha ka 10 tarik Rymphang 2024. U CEM jong ka BTC u la ai ruh ïa ka jingthoh ha ka 5 tarik Kyllalyngkot 2024 ba la pynmih da ka UPPL ba ki la weng noh ïa ka jinglong dkhot jong u. Sa kawei pat ka shithi ba la pynmih haba ïadei bad ka jingweng kam noh ïa u Assam Panchayat and Rural Development Department ka dei namar ka jingdon kti hi kam beaiñ. Kumta la weng noh ïa u Benjamin Basumatary kum u chairman jong ka Bairaguri VDC kaba hap ha ka 36 number Hasinga constituency. La pyllait noh ïa ka kam ba u bat kum u chairman ha kane ka VCDC. Ka jingsaphriang jong ka video bad ki dur jong u Basumatary ka la shah kynthoh jur ha ki bun balang ha kane ka por election.